Hato phi kwah nang kumno ban shna thumbnail YouTube kumne? Te Bah Rambo da mynsiem sngewrit ïa i wanrah sha phi kane ka video ban hikai kumno ban shna kumtu mo, khlem da don ka mynsiem sngewmeng lane kata mynsiem sngew ha nga mei. Te Bah Rambo da mynsiem sngewrit kumba i la kular in ïarap beit katba i lah, te hangne i Bah Rambo mo i la wanrah ïa phi ban hikai kumno ban shna kum ïa kitu. Te hashwa ban ngan hikai ïa phi, ai noh shi subscribe bad shi follow na bynta i Bah Rambo ka jingtrei shitom bad ka jingïarap ïa phi sha te. Te ale ngin ïa peit ka video bad ngan hikai ïa phi step by step khnang phin sngewthuh bad ngan hikai ïa phi ar jait, kawei ka dei na PicsArt bad kawei lyngba ka AI hi kumno tang ban generate bad ale ngin ïa peit noh, ale, ale. Te i Bah Rambo biang hangne sa shisien ban hikai ïa phi kumno ban shna thumbnail ha YouTube mo, ban shna kumne, peit kumne mo. Te nyngkong nyngshap phi donkam ïa kane ka app Gemini mo, kane ka app Gemini ka la don lypa Google lane phi lah ban download mo kane mo. Ka Gemini te phi donkam ban leit hangto bad upload ka dur kaba phi kwah ban generate mo, phi kwah ban shna ki thumbnail jong ka Free Fire, shu buh nuksa mo, peit ngan pyni beit na ka nuksa. Te phi lah ban pyndonkam shibun ki apps, phi lah ban pyndonkam ki apps kum ka PicsArt, kum ine i PicsArt, hynrei ngan sa pynmih da kawei ka video ban hikai kumno ban shna thumbnail lyngba kane ka, namar ka long kaba kham style bad lyngba kato phi kwah ban ka shna katkum ka jingmon jong phi mo. Te nangtu ka video nang ngan sa hikai ïa phi ha ka next video ïa kata mo. Te ïa kaba mynta ngan shu hikai shuwa tang kane ka Gemini. Te ha kane ka Gemini phi lah ban shna promote, peit nuksa mo. Hangne peit phi lah ban i kane ka, peit kane ngan pyni khyndiat mo, khyndiat ngan pyni ïa phi, katu khyndiat ba kane kan, peit khyndiat ngan pyni ïa phi khyndiat kane ka dang long blang mo, hangne ngan shu pyni beit, peit ka dang long blang, phi lah i ne mo tu, peit ka khlem pat don eng te mo. Te hangto phi ai ads, hangne phi lah ban thoh ka prompt jong phi, ka prompt ka mut PROPT da nga bakla, PROMPT mo da nga bakla ne kumno, hooid ka, kumno ka, kane ka prompt mo. Te nangto phi lah thoh shu buh mo, ngan thoh generate a thumbnail for YouTube channel Rambo Khasi, Rambo Khasi Free Fire, Free Fire art, Free Fire stuff, character DJ Alok mo, ngan ruh shu ai nuksa mo, DJ Alok 1 versus 1, 1 vs 1 with Kelly character Free Fire, Free Fire, te make it look cool mo, ngan shu thoh beit ta ka rukom, hynrei kane ka shong beit sa ka jingthoh jong phi. Bad hato phi kwah thoh kum text, ale ngin ïa peit i DJ Alok ïa wan wan kumta ter ter katkum ka jingkwah jong phi mo. Te hangto with text, with text, ale ngin ïa peit, ngin ïa peit jop mano, jop mano hapdeng ka jingïakhun 1v1. Te kata ka shong mo ka jingthoh jong phi mo. Hynrei hangne nga shu hikai beit ïa kaei kaba ka kham suk khnang ba phin ïa sngewthuh bha. Te hangne phi lah ban send kumtu. Hangto ka YouTube ïa phi kan sa generate ka thumbnail. Te ngin ïa shah khyndiat, te kata ka shong noh jong phi mo. Shu buh phi kwah girl versus girl, para Khasi bad ki War lane kumta ter ter katkum ka jingkwah jong phi. Ngan hikai kane ka thumbnail katkum ka jingkwah jong phi, phi lah ban thoh bad katkum ka jingnang jong phi, phi lah ban thoh hangtu mo. Bad kan sa pyni style beit ïa tu ka thumbnail jong phi. Peit hangtu ngin sa ïa peit hangtu ka long kumno mo. Te nga khlem da pynbeit bha ïa ka phareng mo, ka donkam ka grammar mo, pynbeit bha ka ktien phareng shuwa ban thoh. Te hangne phi i kato phi i. Ale ngin ïa peit ma, ïa peit jop mano hapdeng ki jingïakhun 1v1, phi i, te DJ Alok bad ka Kelly, phi i ne em kato. Peit kato ka thumbnail ka long kaba style bha, te nangto phi sa download, te nangto phi sa download utu ba thoh save mo. Une ba thoh save ïa lehse tang utu ruh phim tip, ngan shu hikai beit utu ba thoh save hangto, u don une save hangto, phi i ne em utu save. Te phi i ne em kane ka thumbnail ka lane phi lah ban save lyngba kane three dot, sa ine save image mo, save image nangto. Te une save image nangto. Te kane ka thumbnail phi i ka la style bha. Oh, la thias thikna dei. Kane ka thumbnail ka long sha kaba thias thikna thikna phi i ne em. Te tang kumne ko paralok beit bad ko paralok ba sngewrit jong i Bah Rambo, i Bah Rambo i la pynhikai ïa phi kumne te da ka mynsiem sngewrit nga la pynhikai ïa phi, te phi ruh da ka mynsiem sngewrit sngewbha ai noh shi subscribe lane shi follow i Bah Rambo pi Instagram mo. Te da phi donkam kino kino lah ban kylli kum kine thumbnail ruh ki don ba kylli te nga la hikai te. Khublei shibun, khublei hajar nguh sa kynmaw ban subscribe te U Blei Trai Kynrad u dang kyrkhu kyrdoh ïa phi, plie ka lad ka lynti phin ïa don ka lawei babha. Khublei shibun biang sa shisien, kynmaw pat sa pata ka raid mo.